Aga jingi lekai Champion League ka bahap aga Group H ka PSG Persia ya ka Maccabi Haifa. Aga ni jingi lekai ka PSG kala penon kam daga formation ka ba Sao Lai UAR bat ka Maccabi Haifa ka penon kam daga formation ka ba Lai San Iwe. Aga minit ka ba pra ka PSG kala Janyo menteng kijar nengkong lengbau Fabian Henry ulakan jat Shabar nagagol. Aga minit ka ba khat kendai lengbau Messi ka PSG kala yo menteng kijar nengkong bat yakabol la penbu da Mbappe. Haga minit ka ba live PR Mbappe la yo ban tep ya gol ka beningkong ka jong u bat ka ba R nak benta ka PSG bat yakabol la penbu lengba Neymar. Hadin lai minit ka gol jong Mbappe Neymar la yo ban tep ya gol ka beningkong ka jong u bat ka ba lai nak benta ka PSG kata haga minit ka ba live peusan bat yakabol la penbu da Messi bat haga minit ka ba live peupra ka Maccabi Haifa kalayo ban tep ya ka shigol ka jongka lengbau defender jongka Abdul Leye bat shwa ban kut ka killer step kata ka minute ka ba Sao Peusao Messi ulayo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong u haka killer step ka PSG kala tam ya ka Maccabi Haifa da Sao la ka wei haka killer mid kata haka minute ka ba San Peu Abdul Leye ulayo yang ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka ba ar nak benta ka Maccabi Haifa lengba ka corner. Aga minit ka ba Henry Peusao Mbappe la yo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong u. Haga minit ka ba Henry Peunyo ka PSG ka la yo ban tep ya ka gol ka ba Henry ka jong ka bala kumbakla da defender jong ka Maccabi Haifa Usain Golbet bat ya ka bol la kencat da Neymar. Bat shwa ban kut ka jingi lekai ka ta ka minit ka ba pra Peusao Carlos Soler la yo ban tep ya ka gol ka benengkong ka jong u nak benta ka PSG bat ya ka bol la penbu da Messi. Haga ni jing lekai ka PSG kala job suk ya ka Maccabi Haifa dah nyau la ka ar bat leng ba ni jing job ka jong ka PSG kala yo ban rung Shakarau of 16 jong ka Champion League mentau snem. Haga wei pat ka jing lekai ka ba hap haga group E ka AC Milan kala la ban pelim da ka Dinamo da Sao la kanot haga ni jing lekai ka AC Milan kala la ban pen kijar neng ko minit ka ba live pe kundai lengba Ugabia haga minit ka ba Sao pe kundai lengba Ulio bat haga minit ka ba San pe kundai lengba ka penalty Ujiru la yo ban tep ya ka gol ka balai nak bental ka Milan bat haga minit ka ba Henry pe kundai ka Milan kala yo ya ka gol ka ba Sao ka jong ka lengba ka gol. Aga wei pat ka jingi lekai ka bahap ha ka group H ka Benfica ka lala ban penlim ya ka Juventus da Sao la kalai. Aga ni ka jingi lekai Silva la yo ban penkijar nengkong na ka benta ka Benfica ka minit ka ba khat nyau bat ha ka minit ka ba Arpeway lengba ukin ka Juventus ka lala ban penya khat ya ka gol jong ka Benfica. Bat ha ka minit ka ba Arpewpra lengba ka penalty bala kenjat da Mario ka Benfica ka layo ya ka gol ka ba ar ka jong ka. Bat ha ka minit ka ba Lai Peusan Saisin ka Benfica kala yo ben tep yang ya ka gol ka jong ka lengba Silva bat ha ka kelamit kata ha ka minit ka ba San Silva la yo ben tep ya ka gol ka ba ar ka jong bat ka ba lai nak benta ka Benfica bat ha ka minit ka ba nyeu Peunyo lengba Milik ka Juventus kala yo ben tep ya ka gol ka ba ar ka jong ka bat ha ka minit ka ba nyeu Pukendai lengba Mekeni ka Juventus kala yo ben tep ya ka gol ka ba lai ka jong ka aga wei pat ka jingi lekai ka ba hap ka group F ka RB Leipzig kalala ban pelim ya ka Real Madrid da lai la ka ar haga ni jing lekai ka RB kalala ban pengkijar nengkong haga minit ka ba khat lai lengba Guardiol bat haga minit ka ba khat pra ka RB kalayo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong ka lengba Kunku bat haga minit ka ba Sao Peusao lengba Junior ka Real Madrid kalayo ban tep ya ka gol ka ba nengkong ka jong ka haga kelamit ka ta ka minit ka ba Prapway lengba Warne ka RB kalayo ban tep ya ka gol ka ba lai ka jong ka bat shwa ban kut ka jingi lekai lengba Rodrigo min ka kendai peu plus Sao ka Real Madrid kala yo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong ka lengba ka penalty haga wei pat ka jingi lekai ka ba hap haga group G ka Dortmund kala ya khat bat ka Man City haga jingi lekai ka Manchester City kala la ban lekai Kampa ban ya ka Dortmund haga ba kala yo nyau peu lai persen ka position kat ba ka Dortmund ka yo ar nyau persen ka position Andre hadu bukut ka ne jingi lekai kinong tim ki bala ban kijat bat leng bagan ke jinge khaj baro art lagi tim ki kur march point